kajing menta kalong tamba ngimdan jing thia habarokhat ki halls te hendrei ya kita jaka bagi sa ngilalong ready ban penbiang ya ki beddings kum ka mattress ka bedsheet ke pillow ban ki light blankets te kidan ru katukan ni tili ki hall ki ba ngila ban nyu ka jing thia tila si kitu ngin haperkhat no namar kilong tang khandian tingin sapai te kata ki hall ki bade bait naga benta ka ki bangin provide da ka bedding da ki tersok ki jing siang thia ki pillow ban ki mattress ya kita le singin bo ki sendra te ngasno ban ong ba ki teams ki ba lemba kan ni khubor jong pi kin long ready lupa kin long prepare lupa hapor ba ki poison ni namar ba ngimkwa ba ong ba kindan kinu ki complaints handa kila poin seni ya kan ni ngila itu lupa bale si kan ni khubor ni sapun sapriang sa barok ki district assistant kumjo te hak baidei bar ki jing penbiang ke jing penbit penbiang ya ki participants ki bawan sebar ngasukwa ban pentip api baya ka jakasa kata ka jing kalai kawan kata transportation in penbiang na ka asjan narang sadong klem da sim jing sio watang sitingkaru hakaliang jo ka bam ka babun hi ga jing lot kan ber na ka hos asjan nrei kindan mulmala ki jing sio ki balong tang khindiat na kitu ki district asjan kumba julong ha kistam ki baladat ki baga lapania daka MSBA jadi kita kidai ki jing pen krea bat ki jing penbit penbiang hak baidei bat kani ka jing pen krea na banta kani ka state championship te ka jing yatrei kalong ka ba sotnat kat adu menta namar ba ni yang ni bidan isa thaba ibade jong i ADC jong ka West Coast Hills ibade ru i chairman jong ka kumalo amne chairman jong organizing committee kalong ka kam ka ba snow singan ba sotnat du kata ba kaliang nakaliang juga district administration ru kadan bar ka ai ka jing trelang nadu isa DC kum chief patron jong ka organizing committee sa SP bolong patron isa thaba kum organizing chairman but QA ki officers na QA ki department ki balai snok ti lang banyi penlong ka organizing team ka baklan kumban sia tu afi ni mdei tang ki officers na ka West Coast Hills ni kidan na ki QA ki district ru ki bakloi banyi trailang bat ni ban penkre ka ni tournament bat ban penlong ka ni tournament ka babet ka babiang te ngasuka ban pentip api kendian ba ka jing ai kusnam ye ki nongjok hakani tournament kalong da ka prize money ka balong ka total prize money ka balong silak tengka bat ki certificates te ngi community ba ka jing penkre jongi kan long ka babiang bat ki players ki bawan naki district bo peru kinda yo sha kata ka jingile kai kata ka atmosphere ka ba hapo stadium dan ni Sabah stadium bro kin yo ka jing hun ka jing suk ka mansim kram da don kinu ka jing benyau nda kili phana ye te ndrei nak sikwa ban ong ka we ba na kalian jungi kum ka host association ni persang kat bala mangin persang kat bala ban penbit penbiang ke jenan kam laki long hapo indoor kum ka jingle akai lani sabar kum ya ka bam ka di ka sa katia kadem te ndrei nga sukarpan ngabu ka jingkarpan Ahmad ni ba ya ki players lani ya ki official ki bawan na sabar ki district ba kinum kmi lenti ya ka bapalan le sti ka balong sabar jong ka jingla bo jongi te tangini ketien na ku blay yefi sa istien te nganget bangin se kundu biang bangin na update biang ya ki kam ki ba ina pen kre hakini ki singi po banawa